ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabenta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kahnyo Trip Youth Council sengkemi haga kahnyo trek juleu ajar phosau klapha biang sahan rungut ki samla kebele imkrni haga jing di drug banyo jing sumar haga Alive Again Foundation ka Rehabilitation Center kemudian haga Jilla Assam. Vice President Jok HYC Badan Boklang Kharling do beliau thu budan ru we ni ki samla bele imkrni bandi drug belon ban IT da keseng samla moring keneng ban pha sumar haga ni Rehabilitation Center kemudian haga Jilla Assam. Dolor uni uwe ki dan pat sasan ngun kebanyakan dengan nang ba Shillong ki baga seng krapa sumar hak Alive Again Foundation. Ulet ho baga seng ngado kesngi bakal pinbana banyak kon persya yu drong ki de khot jang keseng kim shim la shang thai hendik lele chekeleng ki jaka om tang ban khenra ni thang yu drong hadim bela kurup na ki nang di drong de keseng glass neng la kraw bat la pharu ye ki samla Shaki Rehabilitation Center hadim bela ajing menjur na ki bahi nga sem jang ki samla. Nashko ban ye thu ban pen ki moi phi bakai choi si hi nado ka sngi ka ban kong nilaya rai rang ba ban ye kun persya yang ni drugs nani kita ka chinjele jon kinon pen kam drugs ko na ma shilo kita nado second day hal man ta mane yele kala kam yai ban le cheki kelen ki jaka ko no ba ane po social bat cheki we pat memang di district nani ki circle jong akan hon nani jong HYC ting sukman ba peng ga chini kon jongi ya ganika thma persya drugs nilayo ban pha om duna ya ka hadu ga si bom ta lai phomut ki samla ki bla em ganika jingkerni ni drugs ngin pha har ga ski bom ta hang te po ka Alive Again Foundation di kumbalong hi hapring ni kecing kun yang du drugs minum la bandan ki un kecing kecing tenju kemangi kendu hari ni sukman abang ni bandre la si kumbendin la ne masih singi ni pa iyaki kebi ki pa la ni ki bayi sen bakin wan bat ni hapo office anda gilawan bani kendo bani friend ngilayo bani slok sibul batki dan ki bahiyeng ki ba la man afford ka price le kador ki dan ki bomla nilai kren bat mo chi kren jongi nilara bani rat bat phai ki syakata rehab ka bat thau thamai pat ya ka chi im ju ki khon ki jongi ti kumbalong hi nalai chi chisi umday tang bang yakun hapo feel na haki surok ba kung to ban destroy lan ne ban pen no iti drok sadien bang lakem lan ne ban thang iki henry halander jomata lai sausian chitiyo ngi kendo be berkik mi pas office te nama bandan ki dan ro ki mi pa ki ba ni sosi ban ong ala thangi ko lan ne ki telepon seki Kimdan terrespon. Tidak beri jengki kiri samla ke bakar ni ki thuba ki kimi ke bakar show. Rio lesidi mertanda. Nama kelas UI phone kontak kat bayo. Tenrei ki babun ni kat ke bang phone ni. Majority hi ki ka operate barngi barngi layo ban pha pa ni ki saya terjeka sumar. Kabun de po nung basa. Ngasih ko ni thu habre bat ka dor ka mo no. Hadin bang lai bat kanika Alive Again Foundation kala kam duna ngam la ban kedo kan no ka mau ti di tadang ông bà là dangi kendo iki bahi yang sem la ki mi pa ngia sulong ba haji sulong ngia poi bani kran yang tradol ti kidan ki family members ki bala ban
siap kat kum ka amount balabu nama hande maximum we de 15,000 nani khasan aja te handai kidan ki bomla ban afford na leng jongi wa na leng kan hun ni ha ban contribute lang te ge choi si de ban su thon man te dei tang bang ni phang to ndai ka contribution ro ni ha ban ni ha tingi sukmen ro ye ka jilong welcome jong new counselor le new try jong ga la foundation na do man ko ski ko bau la kran ba ka jingbu jong i rehab kalong hi dei tang kum no ban an ban yo it ka bisa tingkal ni ban kamai ka ji hre ka ba kham khak ma do hi kalong ban yo ban plai it ka sim ka ko do ka ba ki kon sama kila jot ni kila ngop kham je jing ji la ngam bakla kum ba at phumut i kila don kitu ki mi pa andang la kem strong ki wan ba ni de shi phumut na ki kalong ba kidan kimi pa kilai ila maka jintre kam jongi kabang ju update le maki social media ma bangi phasa sam maki hi ki yo kontak number ki phone dengan sukmen ba hakane ke sni ko bomenta ka seng samla jong shno mor kedeng harkal ba ka choice mor kedeng circle kilawan ID dan ki wan shaka office jongi ka choice sem kbene balang ba ka jing ya slok lang sabat ki kimi pa jongi ngi yo wan pha yaki hante po aka rehab center de umdat dei kini ba pha umdat dei tang bangi yo na sulo hele kidan ki ba wan hi te community ipi ne ki pa district ni la yo na po West Kasil district lawan na po Riboy district kidan ni lawan hi nomor syati ni Riboy ni pat ju lek bat penlong te jing rate dan ni chicken runs bat na te na po South West Kasil de mandan chipang yang yo phone calls po na rilum janjan po janjan health district di taruh ngidang ngilong welcome bakin wan mani kedo bangi ba hadi ga jing slok le se ngikmil ti baki kon di ti jong kiro ini wan pha ha di rehabilitation center ka bang po na masa manda ka sing ngin pha andrungon ka bangi ngi pha ka de ya ka ba ngila wan jurip dan namar ngina ma banan kidan ki rehab Santa hadin bangila ya kli kimi pa ki ang bangila jupha tengki khon jungi shakti rehab center handai kam idan kanu no kajing phuda nan le kajing yi ba ki khon jungi kinan kajing tela da ka bashan kren pi ka wei ka rehabilitation center ka ba ki khot ka TNT po aizol muzana ki khon ki jong ki kimyo te treatment ka ba le siki expect shaki wei pa ki rehab center le ne kum hani ka po Alive Again Foundation market kum ji thu khana ki khana kidan ki ba sha sho sha bom sha te dan bleng jong ki pat kini ki score ki jong ki pasu hable treatment pasta te nalo kata ka ban sum ro ki IT jok bar tamai jok la dap adam dap stu tikik mi pa dan wi kmi le tho ingi ba hakapor bawan ru khon ngar layo lang kita ka jingpang keriga jingpang ka jing mi knya ba syap ting yo degi tu jingpang ki ba khla re su kuman ba kede tang ki skin disease ye ka ban la an perkon tinga ketu ki kmi ki pa limba phi ki la patai ko bon lada pi pa ki rehab center sko ba ban da je ki ba kum lu ki rehabilitation center ki ba long ban pha kumon chi thu khana ga wi ka rehab center gurin po no ba shlo kai choi si teng mi ra por kha ba ji phone na po ta rehab mi ha ban ye kendo ban pet ko ngu itu khana bo unsa ta simit ba ka siki bo bo ni pha no usha sa no ba lai kataka rukom ngal singal ban ong kam long ka ba ka security kam dalong ka ba tight te kita ki khon lene kita ki babu hangta ki berngam ki bersih le dia ban le kini ki kam ki ba hado ban rasim no chim le de lene ban ki berngam mon susai te ki kimi ki pa ki phone changi ngi na leng jong ngi pha ngi khot ki lai ban dala le le kran ngi la pen ko ngo bo sa ta kamit ba ka ski bo bo ngi shao no ba ngi pha no yu sa ka dika rehab ka bang ngi lai dai ob ngi ka la Again Foundation dan ko bolong hadu mentam le ki sultanan na marba udan na we na preng jong we phone ubah ka por balek na ne thula kum kren bom dei
ialah kami. Te ngiyo jitip bah ini singi belada urigran. Wong asusi bahasa banganwan sini ngalkup kran pembong para pijimai. Tenri ada bangawan mata sini. Ngayo uji kain magaji kain di kafe. Nado kamatli physically hadu ka jinglong ka spiritually ba ka jinglong jam sim ka jiki kai ya kedua ka pirat ne ka jiki kai Bible study ka don dai tingi sukuman bat ko mang ni idol jong kamat ma hatu po bang ilek ban reset ti ka kali ban sum mansat ma penbiang sangajar litar por mustab sangajar por de jajan mi tika sum kasat kalong kabakoi bu semua kila ban le kin ki kon ki ti jong ki kabam kadi ko biang kam chum long kum shikiwe pri jakab ong bahaban kle soda bathap soda ya kaja lani kum ong ba hap de tiki snap pan ro la shen ban ai bam edi ek tiki ba shong po kri hap kam chum long kum ta de kalong hai chini habri ka bam di ban kum ta terta tingi kwil ti ba ki khon ki ti là đại đơn chỉ khôn kịch đi trong khi là cái gì xem số ba hoạt nằm long bạc lôi là đặc phim lạ bạn dội thì cái hạp sang đây bảo biang long bạc lôi bạn bán bạn approach cái cái số là bạn ấy quen như là bạn ấy bên đây bạn là lên trong cái tham tâm đó có bao lâu mình ta nghệ và cái đi bắt lại cùng một cái dội thì cái chị em có bất mày thì là đang nghĩ lạ bạn là lo bằng nghĩ là đập bạn kem bạn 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 bên mai yang chịu chuyện gì mà lại sinh là bạn ông bà kỹ năng xã lang rồi đây là one pie cái là đột